Trubor nakaslem jong unongsan hima. Itu hiki banga atrawa ko no confidence ki jonga ba bon ki members jong ingin ju yo jing tip ya ki matters ki belong kongsan belong crucial te but bon ki decisions ke ba la ship hi ni detail yung ba kataw baro bulan MC di nomor ba dito sa Kinraya at Commission bukan di hap. Oh ya kata te ngamdan jing tip ai nomor ba nampak jo interview akhirnya perbaca katu ngakam phone ni ya ini ngakam ong ni ya no bat apa menyarap ni kiki dari katu kadang non kurkis ya katu ngamlak bukan dalam subjudice kemana Coba begitu ba perlu nung ini baik mah kidung ni nabil kita perlu nung ba kondisi itu ngingi di MDC kajing long perlok kan di sobar jong kata ka purview jong kajing long MDC kata ka di beningkong kajing long perlok kanya di kajing long perlok ndai ya kata batang ba ngidi ki MDC tingi kum ka parti NPP ngi dan yung number babuntam ki MDC hapo panega house ka beran buram ka jomi te kani ka hok ka jomi bangin lead bat ni dak kajing kemen ba menta om tangah po ka hasil sa Autonomous District Council ndai baru lightly council na lead dak parti NPP kentrop yang Garo Hills Autonomous District Council yang Jantia Hills Autonomous District Council di beliau yang mereka kam ngamdan jiktip ya kata ka syong ka prerogative jong CM dan buram ngai nakaliang jonga ngawan hang ne kum MDC bat bantai ban ya namenta ka konferensi baka state ibarakoi daya ka kam executive member ne kam EM ne ya kana no syuki ngamdan kano ka kata ka jing trang ne ka jing kwaru ngai ka syong hai CM dan buram lada yoru biang lada yoru ngahun baik bangun kum MDC ngai ngan ai ka jing syakri ka ba num syong thaj ya ka district council ba ya ka state ibarakoi balik kita lang bagi tugas ini coba udah kita lang tugas balik ini ya kita lang bagi bihi juga berlang tugas asli em ka longkom tahi apa ka demokrasi ngitip ba kidan ki political party te bat ka julong hi ha ba kidan kum kini ki jing yakhi te kemud ki like minded party sa bakiwan man ya trailang kemud ngingia dan ka jing soktu idan da ka ta ka ba ngila ada ya bul pai kimat ba nang ne shikmat habalai trailang ba no political party nyimdei ban ya shim ya kino kimat tang daw boy briw ne tang dai ibai arngot ki kon hon rei di ban shim ya ka collective decisions namal ladam ngan syong rupa lada kane kon hon bamentaru lada kimla ban shim ya ka collective decision kemud ka isi yang ne district council dalele ru kanamla ban ne pigide way undisi bak mejan ha bat shooting star ni sheli telegram nga de MDC ngam de MLA te kata ka de beningkong te hakabay de baka state politics te nga ka prerogative jong chief minister bat ki nong yalam ki bah po jong state hoy nga kren po ka election soyong namar ba katu ka jingkran jong ngaru kadai ba nga penphai ka ktien ka bah kren hi di batitosi ba yong ba hapo soyong hi to ka por yong ba kasadan ka jingkala po ka government dan nakaliang ka jongiru kanang ba ki party workers ki jongi kinumduk mensiam kinumret mensiam kadai ka mat ka ba nga kum spokesperson jong ka party ban ai mensiam ki party workers nga kren ya ka to statement ka jonga bang ong ki bangin pensyong ya ki hapo ka opposition urlang diskussion sebentar urlang diskussion oh ka urlang ada district council oh jangan semua podcast MCU oh urlang sa setiap haka state lesi yo ka urlang ru ngam pala panong rei tang tahi tulis